Myntri Sorkar ke Jylla ubalong ru unang yalam ka seng BJP iba ALHEC Sngew Iahap ya ke jing Wanrah ya ke Lynti rel harilom KHASI ba jantia. Habakren bat kilat pathai khubor baka roy kapar kan wan ha ke Jylla Meghalaya lengba ka jingwan jong ka Lynti rel bat kumta ikwa ban yo ya ki rel ki ban kit ya ki marba mardi kirel ban kit ya ki nongle jinglet bat le se la ban buru ya ki rel ki barit ki babit ban shu shongkai tang hajan ha Meghalaya bat ki bala ban no sinyang syakaroy kapar jong ka Jylla ka jingtre ya ka project Lynti rel tetelia bernihat lapin sange no mentala buon snem namar ka jing persya nakikinhon 3 months ngobha ha ka ba ki dawa naka Sorkar ba ka Wanrah ya ka Lynti rel de ban bu shwa ya ki kendon ba perking ban perking ya ka jingrung bean jong ki brew ba klem kot klem sla sha ka Jylla. The development should come. The train should come, whether it's a good train or toy trains or the passenger train, it should come for the development of the states. But my opinion is very clear. We want development for the state of Meghalaya. We want employment for the state of Meghalaya. We want resources, revenue for the state of Meghalaya.